khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka long kaei kaei ka jingsngew sarong kaba khraw ïa ka jaitbynriew bad ïa ka jylla hi baroh ba kawei ka samla ïa kaba la tip kyrteng kum ka Twinkly Grace Ïawrat, kaba dei na ka shnong Phlangwan Broi, ka la shah jied ban ïakhun ha ka rynsan ïakob rwai kaba heh, kaba la tip kum ka India's Talent Fight Season 3, kaban sa long ha ka 31 tarik bnai Jymmang 2023 ha Dehradun. Hynrei ka long pat kaba sngewsih ba ïa katei ka samla ym shym la don satia mano mano ban ai jingkyrshan ïa ka ba kan leit ban mihkhmat ïa ka jylla ha ka liang ka pisa ka tyngka. Haba kren sha ki lad pathai khubor na ka liang ka samla Twinkle, ka la ong ba haba ka don ïa ka sap ruh kan myntoi aïu, namar ba hap ban ap khmih na ki nongmihkhmat ban ïarap kyrshan lem, bad ka la ong ba ka la long kaba eh ban mih napoh ka jylla namar ka bai lut bai sep, bad ka la kyrpad ïa ki paidbah ban ai jingkyrshan lem ïa ka da kaba noh synñiang lem ba kan ïoh ban mihkhmat ïa ka jylla. Na ka liang u Bah Donbok Thabah, uba dei u President ka All Meghalaya Dancers Association, u la ong ba watla um dei u nongmihkhmat, hynrei u la long uba kloi ban ïarap bad noh synñiang ha ki katto katne ki liang na ka bynta katei ka samla, katba ki nongmihkhmat bad ka sorkar pat kam lah satia ban ai jingïarap ban kyntiew ïa ki khynnah samla ka jylla. Pynshai sha phi ruh khyndiat haba ïadei bad kane ka jingleit jong kine ki samla Twinkle shapoh ka India Talent Fight kaba sa long ha ka 31 tarik mynta u bnai, 9 May. Te ka dei ka jingeh ba shisha ïa ngi ki dang sap sha kaba katba ngi phai katba ngi leit ngi sah kot lut. Don kiwei ruh ba nang Nongstoiñ tu ba kham ïoh shuh ban leit namar ba kam don ka lynti ïa ki. Ki la leit ban ïakynduh bad ki MLA la jong ruh. Hynrei ki MLA ruh kim phai khmat sha ki khynnah samla dang sap. Te kaei kaba ine i khynnah dei ba dang sdang nyngkong eh ha ka sap ka talent jong i lyngba kane ka Phlangwan Broi Got Talent. Te hangne ka sngi nga ïoh kynduh ïa i bad i dei i nongwai ba don shisha ka sap ka talent. Te na ka liang jong i ngi shim ïa i namar ki bun ki nongshad ba ngi hap ban shim pat ki khynnah shabar ne shabar ngi hap ban peit i long ba kumno ban ïakhun shabar namar ba lada ngim pat long kaba ngin lah ban phah sha ki. Te hadien ba ngi la phah ïa ka video ïa i Twinkle, te na ka liang ki company nangta ki la accept ïa ka jingrwai ka jong i na ka jingrwai Hindi. Te na ka liang jong nga ngan aiti ba i hynmen jong i Twinkle mo. Nga wan hangne ban pan ka jingkyrshan kumba nga la ïaid ïa kane ka lynti kaba nga la ïalam ïa i Twinkle. Ka bor ba hi ka dei kaba haduh kine ki por ki kynti, ka kynti kaba mynta ka radbah ba don ha kti ha kjat. Iba kloi ban ïarap ïa nga dei napoh jong ka AMDA, iba ki Thabah iba dei president jong ka AMDA, iba kloi ban synran ïa nga haduh kane ka por khyllipmat kaba mynta kaba shibun ka jingeh kaba nga la mut ban kynran dien noh. Wat i Twinkle i la ïoh ban leit shapoh Delhi ban ïa shim bynta ïa kane ka semi final jong ka Indian Talent Fight. Ha ka jingrai jong nga marwei nga la shim ïa ka rai ba ngan ïehnoh noh namar balei nga sngew ba ka jingeh ha nga, nga sngew ba ka bang shisha. Kat shaba nga phai nga leit wad ki jingïarap nangne nangtai. Nga ïoh ka jingkyrshan na ki riew rangbah ne na ki dong pathai. Nga ïoh ka jingkyrshan bad haba nga pyrshang ban ïaid ban wad na ki nongïalam bapher bapher jong ki seng bapher bapher. Haba nga phone ïa ki, ki ong ba ngin sa peit, ngin sa ïa ban peit. Ka tarik ngi la dep ban tip. Ka tarik ngi la dep ban tip ba 31 tarik ka la dei ka shooting date hapoh Delhi. Te mynta nga wan hangne ban pan lem ka jingkyrshan na phi kiba ïohsngew bad kiba ïohi ïa kane ka jingkren ka jong i. Nga pan ka jingkyrshan ïa phi da ka jingsngewrit, sngewbha ai lem ka jingkyrshan ïa ngi. Namar shibun ki jingeh ba ngin poi sha katei ka jaka. Kam dei ïa ngi ba kaba suk ba ngin poi ha katei ka jaka. Ka dei lyngba jong i Bah Kit Thabah ka iba synran, iba kloi ruh ïa nga ban kular la ka don kano kano ka jingeh i kloi ban bah khlieh. Hynrei ha kum ha nga bad i Twinkle nga sngew ba ngin ïehnoh noh namar ka eh ïa ngi ba ngin poi sha katei ka jaka. Ma i la kular ïa nga ba i ong ba ngan sa ïarap. Te mynta nga sngew ban phai sha ki, sha phi ko ki nongmihkhmat, sha phi ko ki nongïalam kiba ong ba phi ong barabor ba ngi dei kita kiban kit ïa ka khia ka shong. Kaba phi ju kular barabor ha ki rynsan bapher bapher ba phi ong ba nga kloi, ba phi kloi ban shim ïa kino kino kiba ma phi, ïa kaba ka dong bad ka thaiñ kiba ki donkam. Te nga kyrpad ïa phi, ko ki nongïalam jong ki seng bapher bapher, ko ki nongmihkhmat, sngewbha shim khia lem ïa kane ka kam ka jong ngi. Ngi sngew ba ka don ka jingeh bakhraw ïa ngi. Sngewbha ïarap ïa ngi khnang ba kane ka kam jong ngi kan long kaba jop bad ka long ruh kaba suk ba ngin poi sha kata ka jaka bad ngi kyrmen ruh ba ngin sa wanrah ïa ka nongjop. Da ka jingkyrshan jong phi nga ngeit skhem bad nga kyrpad ruh ïa phi baroh ba phin shim khia lem ïa kane ka kam. Khublei shibun. Kyrteng jong nga ka dei Twinkle Ïaroh. Nga dei na poh Mawsynram constituency, Bhamroi. Te na ka liang jong nga hooid nga don ka sap, nga don kata ka talent, hynrei namar ba ngi duk ngi jynjar. Te ngi don ka sap ruh ka myntoi aïu mo ïa ngi namar ba ngi ap khmih na kita ki nongmihkhmat, ki seng ki bapher ki bapher ban ïarap ban kyrshan lem ïa ngi. Hooid ka long kaba eh shisha haba ngi leit nangne ha Delhi, ym dei kaba ngi leit ngi wan, hynrei ngi hap ban sah ruh. Te na kata ka daw nga kyrpad rit ïa phi baroh ba phin ai jingkyrshan lem kumjuh ruh ba phin ïanoh lem ïa ngi ba ngin ïoh ban leit shathie. Sngewsarong bad sngewmut. Nga ngam pat dei, ngam dei ban dei u nongmihkhmat, hynrei nga kloi ban ïarap ban noh synñiang ha ka bai flight bad ka bai bam na bynta jong kine. Nga sngew lehraiñ ban ïakren bad kita ki MLA jong ka constituency ba nga kum u president jong ka AMDA, wat ka sorkar kam pat lah ban recognize, hynrei ngi na ka por na pla lade ngi hap ban noh synñiang lang ïa kine ki khynnah ba dang sap. Te nga kyrpad sha ka sorkar ba katno sien nga la hala, nga la kren, nga la ïeng ha khmat secretariat ruh, hynrei ka sorkar kam don da ka shkor na bynta ki khynnah samla. Ngi i shibun ki jingjot ki khynnah samla jong ka jylla Meghalaya jong ngi ha kaba ïadei bad u drugs. Hynrei ka sorkar kam peit. Ngi i shibun ba ki khynnah samla ki ngop u drugs, ki ngop ki jingsniew. Hynrei ka sorkar kam leh ei. Kam peit na bynta ki khynnah samla. Ngi i ba ka jylla jong ngi ka la nang ngam ha ka jingdie buaid thala. Hynrei ka sorkar kam peit. Kaei kaba nga la buh ka jingthoh, nga la ai ïa kawei ka jingthoh sha u minister jong ka Art and Culture, i Bah Paul Lyngdoh Thabah. Haduh mynta ki pat khot ban ïakren. Nga la buh ka appointment ruh bad CM, nga kwah ban ïakren markhmat halor kane ka mat ka jingeh jong ki khynnah samla. Ym tang mynta hynrei na ka por sha ka por ki khynnah ki nang kiew, ka sap ka talent hynrei ym don ba lah ban khot bynta ban ïa share bad u CM hapoh secretariat, ka shu long tang ka ktien ban sa khot, haduh mynta ka khot shuh. Te ka kyrteng ka jingduwai kaba nga ai sha phi ka long Teri Meri Kahani. मुझ में सफर